Ha ka jingïalang ïamir jingmut ban rat dyngkhong ïa u drugs kaba la lam khmat da ka Hynñiewtrep Youth Council HYC, ha ka 28 tarik u Nailur 2024, kawei ka longkmie ryngkat ka jingai jingmut ka la ther tyngeh ïa ka sorkar da kaba kynnoh ba ka leh sting ïa ka jingwan rung u drugs bad ba kam pyntreikam pyrkhing ïa ki aiñ. Kane ka longkmie da ka jingsngewkhia ïa ka jingjyllei u drugs ha ka jylla ka la pynrem jur ïa ka sorkar kaba shu lap miet tang ha ki tamasa lehkmen, katba ki khynnah samla pat ki la nang jot nang pra. Haba kren ka la ong ba na ka daw ka jingleh sting ka sorkar, ki seng bhalang kynthup ïa ka HYC ki hap ban mih pyrthei ban maramot ïa ka jingeh ha ka imlang sahlang, hynrei ki shah pynthut pat ha ki bor pulit haba ki mut ban ïakhun ïa u drugs. Hynrei ngi jingsngewbha ngi kyrpad. Te namar kata nga kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei noh mardor ïa kane ba ki jaka sorkar ruh ki bun, te ka dei ban shim, lada kam lah sorkar ka dei ban ai beit ba ngi paidbah ngi ïa dawa ba ka dei ban ai beit ki jaka sorkar ba ki dkhot jong ka HYC kin tei noh ïa ka center lada ka sorkar kam lah. Namar da ki paidbah hi kin ïa mih paidbah ban ïa dawa ïa kata. Kin ïa mih paidbah khnang balei ba ki khun ki jong ngi kiba dang 9 snem, kiba dang 10 snem kin ym jot shuh. Bad ngin ai jingsneng ïa ki, ym dei tang shi snem mane lai bnai, shi bnai, lai snem ngi dei ban set. Khnang ba kin da mih nangto kin mih da ka jingpyngngah. Namar shi bnai, hynriew bnai kin set te kim pat lah. Namar kita ki center kiba ki buh kum kine ki private ruh ki shem jingeh sha mar 10,000, 9,000 shi bnai. Shano kin ïoh pisa ban siew. Nangta ki ju ong kine ki nongdih drug ba lada ki leit sah hangtai ko ne buh ruh ki don ba wan dih drug hangto. Ki ïoh la jlan. Te ka myntoi ban set ïa ki center ba sorkar ka buh namar ki aiñ ki kanun kim da pyrkhing. Kito ki nongtrei to ruh ki pyrkhat tang ba la biang tulop ïa lade kim shim khia te kito kiba peit hato wan mano lane wan dih mano hangto ruh ki ïoh drug. Te ka mut kam don ka jingim lada sorkar ka buh ïa kine ki center ka dei ban pyrkhing bha haduh katta katta ba kine ki seng ki dei ban dawa eh mynta kata ba kin leh noh mardor ïa kane namar ki khun samla ki jong ngi ki nang jot nang jot, ym dei tang ki lah ba la samla kiba dang 9 snem 10 snem ki jot. Ki longkmie ruh mynta ki bun kiba la dih drug, ym dei tang ki synran. Te ka mut khnang ba kan long ka jingïarap ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ngi ïa trei ruh pyrkhat shi jingshisha ba ong iwei ba mynne ngi donkam ban ai jingsneng, ngi lei lei ngi rah da tu u sik na ka haba ngi leit check drug ngi bom ïa ki da kine samla ki ai jingsneng na ki ngap na ki khmat to ka mong kloi shong na ki dak khmat mat nang ki khmat. Te ka mut bun ki bym shong maw kynroh rap shuh lada ngi shong tu namar ngi da sngap eh ki pulit ruh. Hooid ki pulit don ba bha wei ar wei ki bun kiba kham tu. Ki bun kiba bym trei te katkum ka aiñ. Te nga lei la ïa kem drug bad ki pulit la katno. Shisien na palang ïa kem ïa tu ka star, tu ka miso, 9 kilo 800 gram. Ki haduh mynta kim pat, tang ka shong jil tang shisien ka la lait. Te kum kitu kiei kiei nga tharai ka ïa don link bad kine ki minister lane bad kine ki MLA mo. Lada kim ïa don link re ka mut kumno kan shu lait kat 9 kilo drug la ïa kem ma ngi ka shnong thaw. Ngi ki seng ka thei ki la mih. Nangta ki pulit ki la wan naduh nangne napoh head center ngi tang na Rynjah. Ki la wan to naduh 7 baje ki wan khot ïa nga, ki ong ïa kong nga leit mar ka dei kan thei ka bym leit da bad phi ngi ti. Ban leit kem drug te nga mih wan shaw da pulit hi nga. Hynrei haduh mynta peit ka leh ïa u tu ba nongdih drug ka lait. Te ka mut don ei ei sha lade phi seng phi hap leh ei ei ka sorkar mynta hap ai ka ba eh ngi paidbah ruh ngi hap ïa pressure ka sorkar ba ka dei ban leh noh. Ym dei ba kan kheiñ sting haduh kane kane kan ba sa jot ka ri bad ka jaitbynriew. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.